Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Hadien ba ka sanad jong ki rangbah shnong bapher bapher kiba hap hapoh ka jingpeit jong Hima Mylliem ka la kut noh, mynta ka sngi ka 16 tarik u Jylliew ka Hima Mylliem ka la pynjlan biang ïa ka sanad jong ki khnang ba kin lah ban treikam kumba ki ju trei. Ka Hima Mylliem ka la shim ïa kane ka rai ban pynjlan biang dei hadien ka jingwan ïakynduh jong ki rangbah shnong ïa ki bor hima. Ha kawei pat ka khubor, ka Hima Mylliem ka la bthah ïa baroh ki dorbar shnong kiba hap hapoh ka jingpeit jong katei ka hima bad kiba don ïa ki quarantine center ba kin wan shakhmat khnang ba ka hima kan ai jingïarap ïa ki da ka song pisa kaba long ruh kum ka jingai donbok. Ka jingkynduh lang ka jong ngi mynta ka sngi bad ki rangbah shnong kiba don hapoh sor Shillong kumba 53 ki dorbar shnong kiba la ïakynduh sha u Syiem Dorbar halor ka jingkut noh ïa ki sanad treikam jong ki kum ki rangbah shnong. Namar lada phi peit ïa ka Mylliem Rule 2015, section 5B3 ka ong ba ki rangbah shnong kin treikam thik katkum ka sanad ka jong ki. Namar ba ka jinglong jingman kumba ka long mynta phi sngewthuh ba ka don kane ka jingpang coronavirus, ki dorbar shnong kim shym la lah ban leit phai sha paidbah ban pynlong ïa ka dorbar shnong. Bad ha kajuh ka por ruh haba dang kane ka saw ka sien mo, kumno kin ïeh noh ïa ka kam shiteng haba ka jingïaid shaphrang ban ïada ïa u coronavirus ka don. Te ki rangbah shnong kiba la wan shakhmat kiba la pynai jingmut kum ki rangbah shnong jong ka Nongrim Hill kaba first case ka jia hangtei, ka sanad jong ki ka la kut. Ki rangbah shnong jong ka bun bun ki jaka ka sanad jong ki ka la kut. Te ngi da ka liang ka dorbar hadien ka jingkynduh bad ki rangbah shnong, te ngi la mynjur ba ngin pynmih da ka executive order ban extend ïa ka sanad jong ki rangbah shnong kiba la kut tad haduh ban pynmih hukum da kumwei. Kata kaba nyngkong. Kaba ar pat ka dei haba pynlong jong u Syiem Dorbar hadien ka jinglap bad ka jingïohi jong ka jingshimkhia jong ki rangbah shnong khamtam hangne hapoh sor Shillong na ka bynta ban ïada ïa ka jingpang jong u coronavirus bad ruh ban lum ban lang ban don ïa kane ka community quarantine center. Na ka liang u Syiem Dorbar ngi la don ka jingpynbeit ba ki rangbah shnong kin phah ïa ka kyrteng ka jong ki sha u Syiem Dorbar khnang ba u Syiem un lah ban ai ïa ka jingïarap katba lah ei da ka bor. Te kaba saw pat ka long ba halor ka jingmih jong kine ki kot khubor na ka liang jong ki Synjuk ki Rangbah Shnong ka Bri Hynñiewtrep kiba ong ba ha kajuh ka por, ba la ïathuh ba kajuh ka por ka Synjuk ka kwah ïa ka sorkar jylla ba khamtam ïa ka sorkar pdeng ban ithuh noh ïa ki rangbah shnong ha ki rukom treikam bapher bapher jong ki. Te na ka liang jong ki rangbah shnong kiba don hapoh Hima Mylliem mynta, ki la pynshai ba na ka liang Hima Mylliem ngi la don ïa ka Mylliem Act 2006 ïa kaba la soi u Governor bad ïa ka Mylliem Rule 2015 ïa kaba la mih hapoh ki official gazette jong ka sorkar Meghalaya. Kine ki long ki aiñ, ki bor, ki iktiar kaba la ithuh shai kdar ïa ka rukom treikam jong ki rangbah shnong jong ngi hadien jong ka jingjia jong u sien 2014 kaba la pynlong ïa ngi kum Hima Mylliem ba ngin shna ïa ka rule. Bad kata ka rule 2015 kaba ngi tip kum ka Administration of Mylliem Syiemship Rule ka la ai bor kyrpang ïa ki rangbah shnong.